Don nap deng jong pi ki ba page ini video pis ngau thu shai ya ke Christmas. Baka Christmas ka dei ke kubor ke babaha ke good news ke ba ublei. Ula pha elau khun bal kha marwei sin ke perthei. Ban yap nam ta jonga bat jong pi halor ke ding phna. Ha pa deng ke jinglong pop jonga bat jong pi ong ke khien ke jong blei. Ublei ula pha elau jong khun sin ke perthei ban yap halor ke ding phna nam ta jonga bat jong pi ke pro jinga. Ke khien ke jong blei ko ong. Ulawan ni ke ban wat bat penim yang ay pi ki balojot no ki bala syate syakum ha gani ka pop bat ngiyo I ba ba ka ublei ulia I ya ka we ka kan thei ka ta ka de Mary kani ka de ka thei city ka badang kho ya ka jing shong kha shong man bat ka le tek tin bat we bru ong ka tin ka jong blei Joseph kim pat ye shong kha ki dang shu ye tek tin ong ka tin ka jong blei bat ngiyo I ba u angel jong blei Gabriel ulawan ni ka ban kren ya ka ban ai ya ka khubor babha ha kani ka Mary baka Mary kan punno ya ukhon lang ba da um sem kho jong blei bat on khot kerteng ya lu khon u jisu bat ngiyo I ba hapneng kani ka chinyal ti jong kini ki armut baka Mary kala shepting ka Mary kala shepting bat u Joseph ru la shepting kim nge yani khubor ka bawan na u angel jong blei bat ka ega bajiang I ba kini ki angel ki wan biang I ban penskem haga Mary bat kiwan mat pen scam ya kata khubor ke babaha bon pun khono you just grace bat ongga ktin ke jomblei bahadin ba uni angel ulawan bat pen scam ya kata ktin ngiyo I ba kata ke jing shepting kala kenria nagane ke jingim jong kini ki arngut ki bru ki bala dang shwedep te ktin ke Mary bat Joseph bat kila pediang ya ke ba ublei ula ay ki ya kata ke khubor ni kata ke good news ka bakin pun ya utau khon da umse mu kho jomblei bat ngiyo I ba kini ki arngut kila kongu ya ke ege pakiyo sngo bat kata ga jing shepting kala ken riak no na kini ki arngut let's see don apdeng jo pi blog I janga pi don apdeng ga jing shepting na mar ke ege ba piyo sngo na mar ke ege ba piman kene ga jing shepting menta ka trade bor hadu kata ki ba bun ki bru hagani ga berthe ki don ki shate shakum hagani ga jing shepting don ke jing penshepting bawan ke jing cepkat don ke jing penshepting bawan baik direct na kini gibriu ngakwa manoi pik blog bisingan ke por bomta let's see don apdeng jupi penshepting ko ngu ikaktin ke jomblei puli ikaktin ke jomblei bat ko ngu ikaktin ke jomblei kaktin ke jomblei ko ong bakini ki arngun kila ko ngu ya ke pakiyo sngo bat ke jing shepting kala kanria bat ong kaktin ke jomblei kini kila pendep ya ka jing thmu ko jong blei lang ba jong ki ya ka ban pun yu just grace bat ban kha yu hapdeng kata ka jingyal ti jiki ban pendep ya kata ka plan ka jong blei ya ka jing thmu le ni kata ka plan ka jong blei ban pun bat ban kha yu just grace ong ka ktin ka jong blei ba shibun ki jing le ka ba kidei ban mat ki hapan mi na ko we ka snong ban nya ko we pat ka snong kimat ka jing le tangi ka ban pendep ya ka plan ka jong blei bat ngiyo I ki prok bisinga bakini ki arngut ki pendep ya ka plan ga jomblei ki pendep ya ka plan ga jomblei wat aplen ki ege ga baki kimat ngiyo I ba ki kha ya u just grace ong ga ktien ga jomblei ka mut ba ki pendep ya ka ta ka plan ga jomblei ki pun ni ka ta ka plan jomblei bat ki pen kha no ya ka ta ka plan ga jomblei ka mut ba ki pendep ya ka ege ba ublei uthmu haki ya ka baki kin pendep ya ka ege ba pensingba ya ublei ka ege ba ngamut panong han ga por bom ta ki prok bisinga ublei udon yiga plan nam ta jonga bat jongpi haba ubu yengai pi chikni ga perthei udon yala ga jong ga jing thmu galong yaga bangingin pendep yaga plan ga jong u man pen sngo ba yu ban le yaga man ga jong u ka e ga ba u jisu kwa yengai pi bengin le haga ji im ga jonga bat ga jongpi ka e ga ba u jisu kwa man le haga ji im jopi bat ba pin le nam ta ga kam jong u bat kata ga ga plan ga jong ublei ki pro ga bijinga niyo I bakini ki pendep yaga plan ga jong ublei kimat spun ki ege jing le bat ngiyo I ba ki pendep ya ga plan ga jomblei bat kumbang along mentan ba ublei ula bu ingai pi sini ga perthei rekat ga jing thmu ga jong u bat ga badon kam ingai pi galong bangin pendep ya ga plan ga jong u ki ploi bisinga hapdeng ga jingyal ti junga pi ban ko ngu ga ktin ga jomblei ban ko ngu ga ban pendep ga plan ga jomblei sipun ga jing le ngin mat ki ploi bisinga sipun ga jing le ga bangi dei ban yai leng ba andai kan mau ki ploi bisinga pendep ka plan ga jomblei yai be chaprang shakri be yotra wat apdeng ke ge ba piman
Sikri be utrai ko ngu ka tin ga jomble la don gano no ga jing persiap ting ba wan ko ngu ka tin jomble ka jing siap ting kan kriya na pi bat pin la man pendep ya kata ka jing thu go ba uble ulah thu nam ta jong pi kum ba kini gi arngut ki pendep ya kata ka plan ga jomble ban nges kem ta junga jong piru ngin la ban pendep ya ka plan ga jomble daga bangi ko ngu ya ka sur ga jomble daga bangi ko ngu ya ka tin ga jomble ublen gur khungi baro